Haga jing im jungi ki breu bunsin habang im yo ika jubab nublei wat habang la dam diap haga jing duai ni juret mesim no baddu jing kermen. Ngim dai pat ban long kumta ni dai ban long ki bayaisha namar haga ya ke bebiang ublei unsathe ki jing kerku. Kani kelajia ya urian swiglar safu arsenam karta ubasyong basa hagari South Africa. Ulalong kum Kristan la arpus nam kenti. Udairu ubreu basmat bat uba minat haga jing syakri ya ublei. Henry haba shim yo pat ya kanu ke jubab haga jinglong jing im Kristan jong ulap haide no naga jingej da ka ba ongru ba ngandum ngej siu ya ka kerteng ke jong Jisu bat ngam ngej ru ba Jisu udon sisya. Kumta ula ino ya ka jinglong Kristan bat ula seng no ya ka wei ka balang manik suit ka ba ula ai kerteng ru ya ka da ka South Africa Satanic Church. Ureans belong kum unong yalam bat unong lekniam ubah kamat du jong kene ka balang manik suit. Ureans weitu badaki hajar ngut ki breu kentup ya ki samla ki lawan banyeso sya kene ka balang. Ki babon ki de ki breu ki ba im ha ka jing im ka ba aurea ka jing im ka ba ijli ha ka imlang ka salang bat ki babon ki de ki balajot ha ka jinglong jing im breu. Ureans walong kum unong yalam niam ha ka ne ka balang la saus nam kenti. Haus nam arjar apuar Ureans ha ka wi kesni kat ba udang le ikan niam ka rukom hakmat jong ki para nong manik suit Jisu ula wan pau hakmat jong Ureans ha ka bakum kata ka por ula keli bat ula ong lada medai sisya Jisu pen sisya mentah hangta hi la pendap ya Ureans da ka jing it blai bat da ka bor ke jong mensim bukoi haga sauterik Julai arjar apuar la IT thmaino ila ka jing im sya Jisu bat la penbena ba ula eno ya ka balang satanik bat ban long no kum Kristan ubasisya nadu kate sini.